Ha kajing rakhi ya kajing job ha ki jalla Assam but West Bengal ka Bharatiya Janata Party lani BJP ha Meghalaya kala penbanai kajing Thmu ka Baratba ban lam khmat ya sarkar jalla hausnem arjar arpupra. Ha bakren shangilat pathai khubor ha kajing rakhi ha office seng unong yalam BJP bad UMLA barim uba ALHEC ulaong babun kinong yalam san perthai ha jalla kila penpau ya kajing kwa ban wanrung shakaseng. Ngim tang yakren hendrei ngila debru ban yakendu bat bun naki ki MLA badangdon hakam ki MLA barim badru ki MDC laong UALHEC kasur jong kaseng karkrang ulapen skem baka BJP ka khmi linti ban poi shaki double digit ha ka election hajar pupra kajinga inti jong ka BJP ha Meghalaya ka danglong ka barit ha kisnem baladem da ka bajop tang RC da assembly henrei menta ka seng kala pen pau ya ka jinget ka baskem ban pen kala ya kani ka jinget hu khana weipat unong yalam uba sanbor shulai ulaong ba kipat ba anong kendong bat nong ba kelas dang ban pediang ni kerukum shynshar jong menteri rang ba du kari Narendra Modi uba shulai ulapen pauru ba wat hapdeng kijing artatin na kabenta ka imlang salang kristan ka jingkwa banyo ya ka roy kapar kan penlong ya kipat ba ban ai ya ka jingkersan hausnem arhajar arupra hakani ka jingalang ka seng kala ai buromru ya usiama prasad mukherjee unong thau jong ka BJP ka seng kala khot ya ka jingjop ha West Bengal kum ka benta ka bakraw ha ka san perthai jong kari ka jingjop ka jinget patba persha ya ka bakikot ka appeasement but criminal politics ha ka jo ko por ka BJP kala kanno ya ka sarkar Trinamool Congress ha Bengal ba ka jingale persha ki policy jong ka sarkar preng kala penlong ya ki patba ban kalano naka ka BJP kala penbana bakan yakun marway omdon jingaso bat kinu ki seng ha ka shillong parliamentary by election bat ka assembly election hajar pupra uba ALHEC ulaong Thmu ban poi sha ki double chidit bat ngin yakun hi marway katba karkrang ula pentep babun ki kerteng kilawan shakmat ban pan tiket na kabenta ka shillong seat hapadeng jongki Ernest Maori hadu menta kum basaw hadu sangut gidang up yakarai jong keseng kajing yakun kasdang pura tang hadien ba lajet yo kertong makhadu karkrang ula kadawru ya kajingyo jingjom ha sam kum kanuksa ka baukhot ka pro incumbency ha ka BJP kadangla ban penne ya ka vote share wat haba kaladon ha ki bor shynshar labun snem onda ka BJP ka yeng scam ha kanu ka challa ki wei ki seng ki nangren ulaong da ka jing scam jingmon na ka jingyo jingjom ha ki jalla bamarjan ka BJP ha Meghalaya kalasdang bantho ya ka jingyo khana ka bathamai ka jingyo khun ban wanra ya ka bor shynshar hausnem arhajar arpupra henrei ka jingya linti kamlong ka basuk ka jalla ka dangdon ha karukom san perthai ka bapher pat ka jingyo jingkersan patba kadang dei ban yakhun ka jingkeli ka pasa menta ka long hatu kani ka jingthmu kan long tang ka jingkular ni kan kella long ka jingsha hausnem arhajar arpupra kipor bat kipat ba kin sajubab